chính em tăng chỉ bỏ balik keng hap kya kaling kot yaki an labo ubrengi penkulmat day hangta chính em ka jenja MP ka Shillong Parliamentary Constituency Dr. Ricky Andrew Jason Gun Uloong bawat la ka Voice of the People Party VPP kala job tang saungut ki MLA ha ka election MLA arajar arpulai hanrei ha ka MP election kalasar napang habaro ki lai pu atli ki constituency iya kane Dr. Ricky Uloong hadin balami ke cingkeno na ki wei ki party ba ki MLA ka VPP ki manra kampenroi sha ki constituency jongki Dr. Ricky Uloong balada kane ka sarkar kadai kabadon ka jingkit kli kadai ban sneu thu ba upai ba ulangia ula jeleb bat ulakwa ya ka jingkala bat lada kini ki badon hakabor kim sneu thu upai ba sa ai biang ya ka jubab kiladai ban sneu thu ba ha ka MP election ka VPP ka job live artli ki constituency na ki live artli ki bahab khasi chantia Uloong habayadai bat kiskim ka sarkar pedang Uloong ba ki don sibon kiskim ka sarkar pedang ki ba kendu jing ha ba pentrai kam namar ba kimpej bat kim perkhat habawan ra sha kani kathan ka baya pher sibon na ti jaka rithor kani kathan ka pher na dong shadong ha ka jinglong jingman kilum ki wa bat kalong ka bama dan suwan ra na jrong setuen klem datip ya ka kendeu ka balong kumnu ula benrap ha ka ju kapor Uloong ba unsim khia ban budin ya ka jingdawa ban penrung ya ka kidin khasi ha ka kernit ka bapra kari sumsar kari ka bala sa teng labun snem hadu mentang